Kan New Nong Stoin Sport Social and Cultural Club. Kalapan penapat ba basyan kan sastang biang ban penlong ya kalumpung ilakai football ya ka ba ontep ru kum ka fifth knockout football tournament ajar arkway hapo kamadan ilakai jong kasnong New Nong Stoin. Kumta na kaliang jong ka NNSSCC ka khot ka wer gikin hon laki long na kisnong ne gikin hon shimet bakin wan ban shimenta hak te kalumpung kaban sasdang ha utayo ba khado jong bana yayong lane April menta usnam. Uba RSM General Secretary ke Sport Club ulaitu bakabayrung hakane kalumpung kanlong lai hajar teng kasi team bat kakusnam kanlong shilak sanpau harangkat ki trofi. Yaki form la banjo nakadukan jong uba ke thongni kabadan market complex bat kumjo nakadukan uba jis imle kabadan hakadong speng thaulang mla lane halat rambrai. Nakbanta gi jingtip bakambanya la ban phone hekini ki number pra lai nyau sausan san pra sau. Lani nyau not san sau khandai iwei saun riu. Nak kalian juga sekretari jongka New Nong Stoin Sport Social and Cultural Club. Te kuat ban penpena ban nak kalian juga ka sport club ngin penlong biang ya gani ka fifth knockout football tournament open to all. La kapan sedang hau ni ubrai April tayo khado jauh senam ajar arway. Te kumta sajisin ngi nak kalian juga klub ikwa banyak wer. Ya kide ki tim senong lani ki klub simet nak keleng ki badai napo ka distrik West Kazil lani nabar juga distrik ru ni priang subhai ki bakin wan ya si bentah lani ka tournament ni. Pada kali ka tournament ka cash prize ka ba ngi nak kalian juga sport club ngi but ban pelong kadai silak sampo ban karu ngi ai ki trofi nak benta kitu ki tim nong job nong rem bat kumjuru ka bayrung hakani ka tournament ka ba nak kalian jungi ka sport club ngi mut ban penlong kadai lai hajar sitim te kupta sesin ngi na kalian juga klub ngi khot ngi wer biang ya kini ki sport club prepare ki balai sa cimbentalang bagi ke sport club man la ki tournament ka ba ngi na kalian juga sport club la sa organize ti kwa ba sa jisin ki kwat iki ba kin sobha ban ya cimbenta kani ka tournament ini namta ki form ki entry form namta kini ka tournament pila banyo na ki dukan ki ba na kaliang jungi ka sport club la krek pat kawe ka de ka dukan jong iba ke thongni kabadon hapo ni Nong Stoin Market Complex ka dukan number 1 nangta pila ru banyo na ka dukan jong iba jis imli sport kabadon hapo dong speng tholong mla New Nong Stoin. Bat kumjuru dada kidon kinu ki jing kwa jing tip ki bakhamnya abede bakani ke tournament ti nak kaliang jungi sport club pila ban kon hakini ki number kaba ni nak yang sport club la ai ne lawan phone ai ba RSM bade General Secretary au number pra lai nyau sau san pra sau bat kunjuru pelaban phone hau ni wei number jong i ba Max John Nong Six bade vice president jong ka sport club nyau not san sau kendai iwei saundri nagaliang jongi ka New Nong Stoin Sport Social and Cultural Club nila iyo ka jingbir ngani ka permission na DC jong ka West Kazil Hill district man penlong ya kani ka fifth knockout tournament football hapo kamadan New Nong Stoin. Haga jing sisya ngi ka New Nong Stoin Sport Social and Cultural Club ngila temu ban penyat ya kene ka jing ilakai football hapo kamadan New Nong Stoin nadu mensiap senam arhajar arpo tena ka dau ka jing don jung kene ka klam covid kat khandai ngi haban pirsange no ya kene ka tournament jungi te kidon ki tim ki ba lawan bani sibenta ki lawan ban submit ya ki form
ya ki list jong ki player te na kaliang jong ngi ya ki turu ki tim hadu mentai kidang don kidang sa te ya ki turu ngi pediang bat ngidang bu hadu menta te kumba lai tu do sekretari menta ba ka bairum kan ki no lai hajar kat kum ka jingyat jong kaneka perthai ke ba menta kat kum ki kam sport nomor ba hai kam football ke bon ke jinglut bat ka wairu ngi sang kenang ya kaneka football abang ipek ya ki samla jong kaneka than nong ston iba sisa ka du ka bakrab ha na ka benta ki kam sport ni ki kam football hapo kaniru hapo kanong ston boro ko wei bar West Kasihil tengi haban banse ban kerpat ya deputy commissioner ban ai jingbe dingi ena kaliang jungi tengi la de bandrai da ka general da ka komiti jong ka senjuk bangin penlong no hau tayo bakadu jong penai April lani hau tayo benkong jong penai Mei ya ka ba lada ka perthai kan ya bek te ngi kerpat si sen ba na ka benta kitu kitim baper kumbalong sekretari menta ki klub simet ki klub jong ki association ki klub jong ki snong ni khot ni wer yepi ban wan ban simenta khnang ba ki kun samla jong ne ka dong ka than bat na shawei para jong ki wi district ro ni wer yepi bakin wan ban simenta khnang ba kin samla kin yo benta haki kam sport te habang ipai ro ya ka jinglong jingman jong ki pat ba hang ne apo West Kasihil kam tam hang ne apo sonong stone ngite bakawa kadai ka wei ka district ka ba it bhai ki kam football te habang ipek ngi iba kimdon ka jakashu banlek chene shatai te labun ki bakli yang iba lano kin sedang ya ka ne ka jingi kai football tingi la yathu tengi ki samla rangba bat ngi kinong penya jong ne ka senjuk jong ka New Stone Sport Club ngi haban sengno ya ka ne ka tournament mentau senem lada long kumnur ngin ya bet katkum kajing ajing bet jong kibor bahalor tengi iba ka ne ka New Stone bat kan ne ka Thanong Stone ba bun ki ba te sachisen ngi wari pi ki ba banwan man ai ka jing kersham laki long ki rangba laki long gilong kemi kam tam ki samla banwan man ai jing kersham da ka ba kinwan masaki lane wan ban pek ya gine ki jingele kai inget ba ha gine ha ka laitarik ngila de ban pelat ha ki newspaper lingba ka jing penpena ju public stiru ngila penpena ka sonong stone bagi don ki balafun na mairang ru nang tina motion road hak be de berkane ke kam football tinggi pediang wan ade na ibar jog district tengi court ni wer na du na jantia iba ki jong jantia ru ki bun bagi pajba football berki player ki badan sap hak kam football kumba ila court hak ni kisnem ki baladap tengi wer na is Kasihil na riboy but nagane ka dong ka than jong West Kasihil ru ya wer ya pi ban wan yisi benta hak ne tournament